Da kaba pynbna ba ka juk thymmai jong ka Secular Social Justice ka sdang mynta, u nongtim bad aktor paidbah u C Joseph Vijay u la shimti ïa ka jingïalam jong ka Tamil Nadu kaba la shah synshar ha ki party Dravidian la palat 60 snem. U Vijay uba la kylla 51 snem ka rta, uba na ka seng Tamilga Vetri Kazhagam ne TVK, ar snem mynshuwa u la pynpaw ba ka thong jong ka party ka long ban thaw ïa ka imlang sahlang kaba lait na ka jingïapher jaitbynriew, ka bamsap bad ka jingïashah lehbeiñ. Ha ka jingïarap election, u Vijay u la ong ba baroh ki briew ki long kiba ryngkat naduh ba kha. Bad kane ka khubor ka la ktah ïa kiba bun ki paidbah kiba kwah ïa ka jingkylla hapoh ka jylla. Ki paidbah ki la khot ïa u kum u Dalapati bad ka TVK ka la kylla long ka party kaba heh tam ha ka jylla. Wat la kam shym la ïoh ïa ka majority paidbah ha assembly, hynrei bun ki party rit kynthup ïa ka Indian National Congress ki la tyrwa jingïatreilang ban thaw sorkar. Ki jingïalap paidbah jong u Vijay kiba la khring ïa ki paidbah da ki hajar ngut ki la ai dak lypa ba ka election kan long kaba pher mynta ka kynti. Ha kane ka election, artylli ki party Dravidian kiba la synshar ïa ka Tamil Nadu naduh u snem 1967, kata ka Dravida Munnetra Kazhagam bad ka All India Anna Dravida Munnetra Kazhagam ki la shah pynliem jur. Ka DMK ka la ïoh 59 seat, ka AIADMK 47 seat, katba ka TVK ka la ïoh haduh 108 seat ha ka ïing dorbar kaba don 234 seat. Ka Bharatiya Janata Party kaba la pyrshang ban pynmih jingïakren halor ka jingïadei niam jong u Vijay u la ïoh tang kawei ka seat, wat la ka la pyrshang la slem ban pynkhlaiñ ïa ka jingïeng jong ka ha Tamil Nadu. Ka Congress kaba dang don tang san tylli ki seat ka la ai jingïatreilang sha ka TVK bad kan bynta lang ha ka sorkar thymmai. Ki ar tylli ki Communist Party kiba la ïoh mar ar seat ruh ki la ai jingïatreilang. Haba ka jylla ka la wan sha ka jingïakynduh kaba ym phai paidbah ha ka assembly, u Governor u Rajendra Arlekar u la kyntait nyngkong ban shah ïa u Vijay ban thaw sorkar tad haduh ba un pyni ïa ka jingïakyrshan paidbah jong ki MLA. Hadien ba u Vijay u la lah ban pyni ïa ka jingïatreilang jong ki party paidbah, la plie lynti ïa u ban shim bynta kum u Myntri Rangbah ryngkat bad ki khyndai ngut ki myntri sorkar. Mynta ka jingïakhmih ka long halor ka jingïadei jong ka confidence vote ha assembly. Ki jingïathuh khubor ki ong ba ka DMK kaba la shah pynliem ka lah ban pyrshang ban khring ne pynkynriah ïa ki MLA jong ki party rit kiba kyrshan ïa ka TVK. U nongïalam jong ka DMK, u MK Stalin, uba la synshar ïa ka jylla san snem kynthih, mynta u la mad ïa ka jingbymhun jong ki paidbah. Bun ki paidbah ki la kyrshan ïa u Vijay namar ka jingïalap jong u pyrshah ïa ka bamsap ha ka sorkar bad ha ka jingïaid paidbah. U Vijay u la kular ba un ym shim pisa paidbah lyngba ka jingïabamsap bad un ym shah ruh ïa kino kino kiba don ha ka liang jong u ban leh kumta. Mynta bun ki paidbah ki peit ïa kane kum ka jingïasdang thymmai ha ka politics jong ka Tamil Nadu. Hynrei ka jingkylli kaba heh ka long, hato kane ka sorkar thymmai kan lah ne em ban neh skhem ha ki nongrim ba ka la kular sha ki paidbah?